ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay lekay bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Seng Henyo Trap Youth Council Limer Unit, menta ka sengi ka khatsan tarik urampang arjar arpuway, kala ay ka Kyrshan bapura, halor ka Jingïakhih bala penlong da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles, kum shibenta ban penbor ye ka sorkar jilla, bakan Pynhiar no mardor ye ka jingshim khajna na ka petrol bat diesel, ka balakta ye ki try nong bu kali kamay, bat kumju ru ya ki paj ba nongshong kali. Nagalyang jong ka seng kala karpat ru ye ka sorkar jilla bakam day ban penbiang tang ban mentoy yaladi hanrei ka dairu ban petlem ya uduk usuk bat ye ki nong belas ngi ki bamat ye kane ka jing'e na kane ka jingpen kiu dor jong ka sorkar ya ka petrol bat diesel ladang UI bagini ki nong mi khmat jongi ki trei hang ne hapo assembly bat ki kamai spa hang ne tang namata ka bha yaladi simet tang namata bakin yo tei ki building ki yo thit ki kali baram isgo ba ki khayi angi ki pajba Barang orang kayu yang iki pajba, nomor ba, nak kapor abang Jingïakhih, kim ju ai kata keba, ni kuat ni iki pajba, kisule, tang menle, ba, ki penduna kata ka artengkar, kadai kata ka buj jungki, bakin penduna, tang kata ka rukom, baki orang ba, kilale namata, kajing kuat jung pajba, henry kan mentoy iu nak kata ka artengkar, Jingïakhih. Ni ai ke jing spot ni ai ke jing Kyrshan ke bapura namata ka GAC namata ka Jingïakhih jongki namar ki Jingïakhih namata ka hok bat namata ka jakpo jongki teladangi Jingïakhih kemut ni layap don bok ba ka jaj benri jongi ka Jingïakhih ni sngo bang indang don bok indang dei jaj benri ku dang im te ni dei ki pajba pada ki bangi nakapor jakaporo Ijit yang kita nong mikmat jongi, ni klem perkat namata kalau wei ki khun ki ti, ni klem perkat namata kalau wei jongkari.